Kane ka dei ka season 3 jong ka story U Khun Thep Mynsiem ka Kmie, ka bynta kaba ar. Mei, kine ki briew ki dei hok ban ïoh ïa ka bainong jong ki, u Jack u la sngewdom shisha. Ka Karen Lee ka la ai signal da kaba rah kti bad ka la ong, leh kumba u khun jong nga u la ong, kine ki briew ki dei ban ïoh la ka bainong. Sngewbha seh ban map, ngi tip ba ngi la bakla. Baroh ki la ïa pan map na u Jack, namar ki tip ba ki la bakla jur shisha. Bad mynta dei tang u Jack hi marwei uba lah ban pyllait pat ïa ki. U Jack u shu peit ïa ki, ki la dap da ka jingsheptieng. Haba u kynmaw katno ka jingsarong jong ki, haba ki shoh ïa u bad ïa ka Villa dang myntan, u Jack um lah ban ïarap. Hynrei u la kdew ïa uwei na pdeng kita bad u la ong, Mei, dei une uba tied da u steel pipe ïa i Aunty Villa dang myntan. To kata, pynanna lut ïa ki, pynkdiah ïa ki kti bad ki kjat jong ki. Ha kaba ïadei bad une uwei pat, ot noh ïa ki kti jong u. Haba ka Karen Lee ka la ong ïa kane, uta u briew, ha kaba la kdew da u Jack, u la sheptieng bad u la dem khrup ha madan. U la ïeng joit da ka jingkyndit bad da ka jingsheptieng, u la tur sha jan jong ka Karen Lee. Mynta ka sngi ngan pynkut ïa phi. Boom! Ka Karen Lee ka la kick pynkloi ïa u, u la sied kumba 3 mitar ei ei. U la thiah hangta khlem tip briew shuh, kum u briew uba la ïap. Ot ïa ki kti jong u, ïa kine kiwei pat pynanna ïa ki. Ka Karen Lee ka la hukum biang sa shisien. U Jack u la sngew kyndit. I mei jong u i long shisha i ba khlaiñ bad i ba don bor. U la pyrkhat, lano keiñ kan poi ka por ha kaba un lah ban long u briew uba khlaiñ bad ruh uba don bor kum i mei jong u. Hooid, kita ki briew kiba bun ki la kohnguh ïa ka hukum bad ki la ker sawdong ïa ki nongshun. Ka jinglynñiar lah ban ïohsngew ha kata ka por. Hadien ka jingshoh jingtied kumba 1 minit, kiba bun na kita ki la shu im salit. Don kiba shah pynkdiah ïa ki kti, katto katne don kiba shah pynkdiah ïa ki kjat jong ki, bad ïa ki kti jong uta u briew la shah ot. Ka Karen Lee ka la wan sha jan. Villa, Jack, hato ma phi baroh arngut phim lei lei em? Ka Villa ka la kyrngah bad ka la ong, em, ngam lei lei. Mei, nga ruh kumjuh ngam lei lei, u Jack u la jubab. Wat lada u Jack u la shah shoh bad shah tied katto katne sien, bad ka met ka phad jong u ruh ka la pang. Un sa khlaiñ bad ïoh bor biang ynda u la shongthait katto katne sngi. Sister Karen, sngewbha ban map ïa nga, kine ki dei ki jingbakla jong nga. Ka Karen Lee ka la bun jingmut ba u Jack u la shah shoh dang myntan. Lada um dei na ka daw jong ka, u Jack un ym mynsaw. To kam lei lei. Ka bha ïa u Jack ba un ïoh ban practice khyndiat. Ka Karen Lee ka sngewhun. Ka tip ba u khun jong ka um dei u khawpud. Jack, ngan ïarap bad sumar ïa phi ba ka jingjngem na ka met jong phi kan jah noh, lym kumta phin ym lah ban khie na jingthiah lashai ka sngi. Ka Villa ka ong da ka jingsngew khuslai. Ka la ïohi dang myntan ba u la shah kick bad shah kyrdem. U Jack ruh u sngewthuh ba u la pang bad u la mynjur. Ka Karen Lee ka la peit ïa ka Villa bad ka la ong da ka jingphuh samrkhie. To, sa sumar bha ïa u Jack, ngin leit phai noh mynta. Hooid to, ngan sumar bha ïa u, ka Villa ka la kohnguh. Ka dei ka briew kaba la tbit bad kam sngewsuk mynsiem ban phah leit sumar ïa u Jack sha hospital mynta. Nalor kata ruh ki hospital kin ym lah ban sumar kloi ïa u Jack kumba ka lah. Ka Karen Lee ka la ong ïa ka Betty ban leh ïa kaba donkam ïa kita ki briew kiba dang thiah lyngktar hangta. Bad baroh ki la leit phai da ki jeep. Ka Karen Lee ka la phai bad ka la ong, Villa, shaphang u Master Harry pat? Hooid, ngan sa leh ïa kaba donkam. Ka Karen Lee ka la kohnguh bad ka la rung ha ka kali. U Jack u la mareh sha jan bad u la ong, Mei, jia aïu khun? Ka Karen Lee ka la kylli. Mei, nga mut ban thied jaka lashai ka sngi. Namar kata ka daw, u Jack um nud ban ïathuh direct ban pan pisa na i mei jong u bad u sngew lehraiñ. Ym pat da slem ba u la pan pisa na i mei jong u, hynrei mynta u la pan biang. Ym dei ba u pan tang da ki million, hynrei da ki spah million. Hooid to, hato ka la dap ne em 1 billion? Ka Karen Lee ka la phuh samrkhie. Ka sur jong ka ka dap da ka jingïeit ïa u khun la jong. Ka la dep ban peit bad bishar bniah ïa ka jinglong jong ka plaza bad ka long kaba ïohnong. U Jack u la leh ïa kaba bha tam ha ka jinglah jong u bad ka plaza ha ki sngi ki ban wan kin don shibun ka jingïohnong. Ka dei ka jaka jong u Sylvester Zenos uba nga ïakynduh mynta ka sngi. U don ïa ka jaka bad nga kwah ban thied. Ngam donkam haduh 1 billion, u Jack u la ong. To, ngan leit phai shuwa mynta, bad ngan transfer sha phi 1.5 billion. Mei ka la bun palat haduh katta, u Jack u la kyrngah. Em, kam pat bun, phi mut ban leh aïu? Hadien ba phi la dep ban thied ïa ka jaka, phi dang donkam ïa ka pisa, ym dei? Ka Karen Lee ka la ong. U sngew ba ka jingong i mei jong u ka long kaba dei, namar ba hadien ba u la dep ban thied ïa ka jaka, um lah ban shu ïeh thylli kumto. La kumno kumno ruh u dei ban don ka plan ban pyndonkam ïa ka jaka, ka lah ban dei ka building lane kiwei kiwei pat. U hap ban kren shaphang kane bad ka Linda, namar ka dei ka briew kaba la tbit ha kane ka bynta. Mei, khublei shibun, u la ong. Hooid to, ai ba i Aunty Villa in sumar ïa ka jingmynsaw jong phi, ngan leit phai noh mynta. Ka Karen Lee ka la rung ha kali. U Jack u la bat na kti jong ka. Mei, ka Karen Lee ka ïohi ïa u khun jong ka ba u dang kwah ban kylli jingkylli. Khun, phi kwah ban ong kumno? Mei, hato phi la ïa ithuh slem ne em bad i Aunty Villa? U Jack u la kylli na ka. Hooid, ka la slem bha, balei phi kylli? Ka Karen Lee ka phuh samrkhie jar jar. Balei tip u khun jong ka u kylli bad wad jingtip kumne? Em phi mei, kam lei lei, ka biang kata, nga ruh ngan leit phai noh mynta. Ka la shu phuh samrkhie, ka Betty ka ñiah ïa ka kali, baroh ki jeep ki la leit phai. U Jack u la sngewhun ha ka mynsiem. U ïohi ba ka kali jong u ka la shah tynrah, u la sngewpang mynsiem shisha. Kane ka dei ka BMW 7 Series. Ka kali kaba nyngkong jong u, hadien ba ka la shah tynrah nadien, kam i long shuh. Don bok ba ka engine ka dang biang, wat la da kam pat sniew haduh katta katta ruh, hynrei ka long kaba lut ksan ban pynbha ïa ka. U Jack u la pyrkhat ba ka bha ïa u ba un die bad ban thied pat da kaba thymmai. U la sangeh ban pyrkhat shaphang kane, ka bha ïa u ban leit phai nyngkong sha ïing. Ka kali ka la shu ïaid jubor, ka umphniang lane ka petrol ka la leak bad jaw ha lynti. Haba u la poi ïing, u Jack u la rung ryngkat lang bad ka Villa. Haba ki la rung ha ïing, ka Villa ka la ong ïa u Jack, mynta ngan sumar ïa ka jingmynsaw jong phi. U Jack u la sngew lehraiñ. Jack, kam lei lei, law ïa ka sopti jong phi. Nga ïohi ba phi shah kik shibun sien na ka shadem, nga kyrmen ba ka dei tang ka jingmynsaw kaba shabar. Ka Villa ka la wan shajan da ka jingkhuslai ha ki khmat jong ka. U Jack u la lait ïa ka sopti jong u bad u ïohi shisha ba don kita ki dak saw bad ka jingjngem ha ka met jong u. Jack u sngewbha ban thiah ha sofa. Ka Villa ka la leit sha ka kamra thiah ban shim ïa ki tiar ban sumar ïa u Jack. Ka Villa ka la wan bad ka la rah ryngkat lang ïa ki dawai ha kti jong ka. Kaba nyngkong ka la pynmong shuwa ïa ka snieh doh jong u da ka tari ban pynmih ïa ka snam kaba sniew. Nangta ka la tah dawai ïa ki bynta ba jngem, kumjuh ruh ïa ka jingmong. Ka rukom sumar kaba i long simple, hynrei ka long pat kaba eh na ka bynta ki briew ki bym pat ju mlien. Ngan pyntah dawai ïa phi mynta, phi hap ïaishah shiphang. Ka Villa ka la pyntah suki. U Jack u sngew tyrha bad u sngew pang shisha. Ka dawai aïu kane? U Jack u la sngew lyngngoh. Tang shiphang kata ka jingtyrha ka la jah bad u sngew ba la kham ïoh bor. Jack, phi dei ban sah shane mynta ka miet, ka Villa ka la ong. Kam long kaba bha ïa phi ban leit phai ha kum kane ka por, namar ka la miet palat. Nalor kata ruh, kane ka jingmong jong phi ka donkam ïa phi ban shong thait shuwa hadien ba la dep ban tah dawai. Hooid to, u la kohnguh. To kata sa thiah suk, sa pyntip ïa nga lada phi donkam ei ei, sngewthuh. Ka sumar bad ka leh bha ïa u. U Jack u la kohnguh haba u ïohi ba ka kti jong ka Villa ka la jngem bad saw na ka jingshah tied ha u steel pipe. U la shong pynkloi bad u la bat ïa ka na kti. Aunty, ka kti jong phi. Kam lei lei, ngan leit sha kamra bad ngan sumar hi da lade. Ka jingmynsaw jong ka Villa kam pat long ei ei na ka bynta jong ka, ka dang dei tang kaba rit. Aunty, nga la ïohi ïa ka rukom sumar jong phi ïa nga dang mynne. Ai ngan sumar ma nga ïa phi. Ka Villa ka la phuh samrkhie. Hooid to, ka la ong. U la pynbud thik kumba leh ma ka. U la pyndonkam da ka tari ban pynmong na ka snieh doh jong ka Villa. Ha ka jingpyrshang kaba nyngkong, um lah ban pynmong ïa ka snieh doh. U Jack u sngew tieng bad u sngew syier ban leh namar ba ka tari ka nep bha. Haba ka ïohi ba u Jack u long husiar bha, ka Villa ka la phuh samrkhie, ka ong, kam lei lei. U Jack u la kohnguh. Hadien kata u la pyrshang biang sa shisien. Bad ka snam kaba sniew ka la mih. Hadien ba la dep ban tah dawai bad sop ïa ka jingmong jong ka Villa, u Jack u la sngewhun. Aunty Villa, baroh la dep lut. Khublei shibun Jack, sa thiah suk, ïathuh ïa nga lada phi donkam ei ei. Ka Villa ka la sngewhun. Hadien kata ka la leit sha ka kamra jong ka, u Jack u thiah hangta ha sofa. Ha ka kamra ka Vila ka ïohsngew ba u Jack u sngewkhur namar ba u la thait palat. Ka la samrkhie ha kata ka por. Ka sngew palei ka mynsiem ba u Jack u khlem lei lei. Ka la shim ïa ka phone jong ka bad ka la ñion ïa u number. Na kata kawei pat ka liang la don ba shim bad kren. Peit ïa ka ïaid ka ïeng jong ka ïing ka sem jong ki Harry na ka bynta jong nga. Baroh ki dkhot kiba dei na ka ïing ka sem jong ki Harry ym dei ban miss. Hadien ba ka Vila ka la dep ban ai ïa ka hukum, ka la buh noh ïa ka phone. Yn bteng biang ïa ka story lashai ka sngi, wat nym klet ban like, ban share, bad ban comment. Lada ka dei ka sien kaba nyngkong na ka bynta jong phi, sngewbha ban subscribe ïa kane ka channel. Sa thiah suk paralok baroh, khublei shibun.